Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Bharatiya Janata Party kala Pynbna kha Ngut ki Kyrtong ki bani khun hak election MDC syaki Jhadc bat Ngut pat syaka Jhadc ki ka Ngut ki Kyrtong ga BJP hak Jhadc ki kinthop uba Himanta Timong na Jirang Manin Raja na Nongpo Hoping Stone Marsharing na Mawhati Bright Starfield Khongwir na Umsning Councillor Mukhem na Mokinro ba Elvestar Kharbudan na Langkirdam Laikro ba Ibrin Khongtha na Nongshken Fairlock di Ringsai na Nong Thamai ba Ginsai Borlingdo na Malki Lai Ongkra Kakong Daniela Nong Light na Molai Louis Jan Nong Suting na Langrin Dimanda Lingdo na Nong Ston Dominic Watlang na Rambrai Jerngam ba Roland Mausor na Motion Road Kadba Haji Jhadc pat uba Himontre Pawa na Juwai South uba Man Bhalingdo na Muthlong Sok Kimpor beruba Shan Borembai na Musnyang Rangat Jing sisial tu ba ni kuah hiban penyang ya baru ya man baru ki apa kendai apa ki Khadc baru kendai ki Khadc. Jadi ni ngimpot yo had long ka ingi bangin yo maka ni ketika sin ke kong nama kum ka parti hi ni don ke jing ni ba ong ba ngim don ke jing ki kli na minta ka ki kam ki ba kam kraw ki ba jing don kam ki ba hakmat haga wedi bat ka ni haga district council kum ba kalong kitip hi ba po deli ngi don hi ka po ka sarkar te lada ni ki berjongi ki job ki yo ke jing job te kalong ka basuk bangi ni kren lan ni bangon ra ikinu ki kampun roi ha po kenika state ejuni ketu ka pi ka ha bede bekeni ngilado ka po ka komiti jo ka manifesto de menta kidang don kle de biasong ha ka kesin ke banukong but saya sa la shine le sikin pendap ya ketu ka manifesto te hang tu kin sapau hi ke baka ijing angnot ke jing tu ka ba khamat ka bangi kum ka BJP ngin wan rak man bu hakmat kwai pa katu kan sapau syai ka leng baka manifesto bujung pi ha ka jing shisha hi habangia ka habayale election hi baru ha ki ong ban job hi jing judan hi manu ong ban yale election ban rem mo te le ha ke jing ele pat te ngimla pat ban ong ki ni mas ni kam dei ka song ka nai ke jong nga jong marui simet ke jong pai ba wo bun pai ba de ben ki pai ba ki jing trai ki ba ka sarkar BJP hi hakini ki suppose nam ki ayat nanti mentangi adon ka third term ka jingla ban sansar po kari ki bun ki jing mentoi ki bala pois ki pai ba lemba ki scheme ki ba pher ba blai tingi kermen bo pai ba on ai sok handia ka jing sanya haki candidates jong ka parti jungi khram bangin yo bandrung ka council ba kita ki jing mentoi ki ba wan nang te nolor ngila ban penetrate ha sikini ki constituencies jong ka district council Mangkam pediang pindai ba ngidang sudah ke membership drive menekini ngidang dak ke organizational elections ki patpa kila pediang ngila yo ban register member verified members kuma more than 60,000 ti nakitu ngila dak verified balai pengajar and ngila don ki active members kuma sanspa ti ngatrai ka jing pediang hi ka parti kala don kasulong lo ba ngimpat yo ban let ban penetrate nomor ba ngidang reorganize na dia nang ni syakmat ngatai pinsei ki kam ki ba ngin satrai marwa ki pai pa hi ki la shim hi ya ki jing arab ka ba kai ka BJP ka ai mo ngam ong ba kimpat pudiang teng ba kini ki sipo ka asnem ki la lek bar ho ki pai pa hi nadu nasar hadu no kendong ki shimlut hi ya ki jing arab ka ba ka ai te kasulong tangka wei ka ba ngingim podio ai kalapat ya ka bangil yetu on percaya ki ba kini ki skim baro kilong de na gijing wan da gijing rap jongka sarkar ujung modi te kam tam na phile hakino kendong ru ha bangile hakino kendong bun sin ngi kli manu ba ai kani ki mudi manu ba ai pai khana mudi hi manu ba ai kita kitip hi ba manu ba ai te sulong ba ngimpor la ban organize ba ai ka parti te ngingi semba mentangi dan sudah ban organize ka parti te lengba kini nang ni sakmat ngi salek ban percaya pat segi pat ba kini balo kilong ki ba ngi ka parti na Delhi
Prime Minister uhai ki jing rap kumta ki jing don kam jong ki pai ba baro klem pe chiliang lau de u lom la nu them la de u ba kum no ru klem pe chiliang yi nu ai baro. Okay, the State Election Committee and as approved by the State President has finalized the following candidate of the Bharatiya Janata Party for the HV District Council election 2025. So maybe this is the first list of the party, the candidate. One, Jirang will be Hemanta Timu. Two, Nongpo Manin Raja. Three, Mahati Hoping Stone Masharing. Four, Umsning Brightstafield Kongwir. Seven, Maukanro Councillor Mukim. 8, Lankardem Laikro Elvistar Karbudon. 10, Nongshken Sri Ebren Kongta. 16, Nongtumai Ferlok D Ringsai. 17, Malki Laimkra Kansai Bor Lingdo. 20, Maulai Srimati Daniela Nolait. 26, Langrin Lewis Janong Suting. 27, Nongstoin Dimadar Lingdo. 28, Ramrai Jerngam Dominic Walang. 29, Motion Road Roland Mausor. So these are the 14 candidates from the GHDC. For the GHDC, we have 3 names now. From 19, Jowai South, Heimon Mitre Pawa. 20, Mutlong Sokumpor, Manbha Lingdo. And 22, Musniang Rengal Sambor Rumbai. So these are the 17 candidates from our party. Kani di sini ko bakraw baga Meghalaya kala celebrate ya ka jingdap Sunflower Island ka te kum ka bisu pero ibot ti ya ka jingla jong sarkar Meghalaya daga bangin ni observe lang ya kani sim ka si ka bay ka ben baga state Meghalaya andahi ka state ka ba kiu shapra yes kidon ki look up down hang ne hang tai rai ni de ban long sakmat haki baro te kum ka bisu party ni krilenti nang ne hi sakmat ba ka sensar ka khadar ka jing im bat ka jing long jing man ha nado kish darbar shnong di darbar hima hado ka state hibar gawai hapo ka jing pe jabat district council nang ne shekmat kin long bet ki ba bet ki ba yaranti bat ki bala ban ai ka jing shakri go ha nam ta ki pai pla te hot nagaliang ka party ro kumbang nila penslo mentai pergi kandidat ni kmelenti kai ba ki kandidat ki jong hi kin treshitop but can I ke jing shakri ka baha ka bakhot nang ba ka district council ru kan ra ya kita gi leader dan ya kita gi nong yalam ki bakhot ki bala pan ai ke jing shakri ka baha ki pat ba ngal kum ki nong yalam jong ki seglom kami ngasgo ba tu ki pat ba bakin khai khmat shangi shaka hakani ka election ka banwan maka habak kat chabangi pet khamtam ki long kami kidan be shadin ibon hakini ki long ki party bapher mujhe khamai lat hi ki long kami nek seng BJP kala ailan but ngit scam ru ba bon ha ki kop chileng disem chiliang tanga for election she pen song shet kajing pen song shet jong ki pat baru kala long I ka kan wan ra ka jing ra jing par hot ni kom ka party BJP ni kwa ba ka roi ka par kan wan but ngutup ki seng long kami ngin tre khmat bangin la ban penurong ya kita ki ya kini ki jing jong ki pai ba khamtami ka jing jong ki long kami ki kop chiliang ki sem chiliang ladangi yo bonde ki candidate hangi ngengit scam ba ki ba menchwa ki mra bele ngaslo ba ni ki long kami ngin la ban penurong lang yi ki jing khia jong ki pai ba ladi ki aila chisin ban bot yang i ha kali ka MDC